ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra mangi haker dob yeng jongpi Kajing penbena badang shen jong ke sarkar India ba kajing penrung kelas ye ki samla puli undergraduate but postgraduate nadu menta kan long lingba ki university entrance test ban sapen long daga NTA kan sabo jing bha hado kata-kata ye ki samla puli laong menteri katanat puli puthi ke sarkar jilla uba lak men rembui ha kajing ya keren bat kilat pathai khubor ba rembui ulaong bakane kajing shimra jong ke sarkar India kalong ke babha sabapalat hanrai ka waipat kajing do jing mentoy kan long ye ki samla puli jong kini ke jilla Meghalaya namar ba kajing penlong ye ka examen ban yo rung shiki school ba kan long lingba ki kot puli NCRT ka sarkar India kala penmi ya karai banang ne shakman ya ki admission hapo ki undergraduate bat ki postgraduate ter kan long be lengba ka central entrance test kam de shoot tang naka ki marks ki ba score ha ka class 12 ta kajing thmu jong ka sarkar kalong ka babha Henry ha kalyang ka jonga kan ton khandiat kajing sngew namar ba ya ki exam kin conduct kalong base baik naki NCRT textbook kamut ba ki state board la ka de ka Meghalaya la ka de ka Assam la ka de ka Karnataka ka don ka disadvantage ya ki khna namar ba kinle tang na ke NCRT textbook kaba kane kan bu bahaya ka jing na ka benta ki khna nong kondong ki bomyo ya ka ki facilities ki babyang bat kabalay kalong ba ha ka chis nga junga ngilayo ba ha ka por ka ba introduce ya ka JAE na kamta ka engineering ki bon ki school ki coaching center kimi bat andalami ka nitru namta ka medical studies ter ngai ke bon bat khna ki shem ji ta ngina kaleng ka sarkar khamtam hangne hapo ka state ka jangi ngidon ka central university ka nahu tengin pe ha kanu ka rukom bangin le khnang ba ki khna school jong ni ke ba pas kinom long ada disadvantage bat ki wei pat ki brio ro dangar ba kidang shu announce ki niti kirti jong ka yung impat yo ngin sub study bat ke ka ba ngin le na kaleng ka sarkar ngin le na ka banta ka jingbit jingbiang jong ki khna pule ki jong the national education policy la de launch bat ka ne ka de ka we na ki rai ke ba kan thop hapo ka national education policy te ka ba konsan ka long hangi ke ha ka state Meghalaya ngin don khindet ki ji namar ba hoy the education ka de concurrent list re ultimately ki babon institute barok India ki de central institution ki ba central institution kin follow hi ya kanom kabala rai da ka ministry of education tamba kumo ang yapi menne ba kidang sha announce ni sapet padlami ka order kumno hakano ko dor kin le bat ka ek cut off man bat ka ek reservation la ka reservation hakano ko dor kin le ya kata ngampal la ban batay menta ni sapet andang ilayo ya full detail hakabay de bat kan ban ay khuble ki bokir wiang ya ki khna pule baro ki ban yele exam ki la sha bat hakini ki singi badang wan hoy nimla ban len ba hakini ki arsnem kalong ka jing kalong ka very challenge ya ki khna ba kin yo ya ka jing pule ka ba biang Henry ka ba ngakwen pat kalong ba ki khna pule ban pende phok ya kamram ki kla persang bat ngangai scam da ka jing trish stop ki ba ka jing arab jong ble ngakit bok kriwang ba kin pas ba ha unusnem baro bat ka khnang ba kalat kalanti kan play ki hakini ki snem ki padang ba sakwe kalong ba kumbang ngilatip ba lengba ka
announcement jong ka sarkar India bana ka banta ki undergraduate postgraduate nadu unus nem wan kan long be langba ka entrance test ta ngakit bok kerbangi kena ba umdai tang bakin pas ba bat kinla upang krek namba kini ki admission test ki banwan sakmat ro kin pas ba.